cái jing kau ngu cái jing kau ngu si kau ngu nem ini mai si kau ngu nem ki hen man to ada kau ngu jair kau ngu thôi chả bom đấy nè tôi cái chính con ngu có một cái chính prrit là nè cái ta bằng nghi lệ ya cái ấy bà kêu ki phá yang nghi ban lệ mà thì cái chính con ngu ublay có một cái bằng nghi con ngu ya cái ấy bà ublay hukum yang nghi ban lệ to habang nghi con ngu kadon cái chính mentoi đến em nè nghi lát na cái chính sasho bat cái chính joblay con không đồ kita kikun kiba con ngu ikmik pa kinyo Islam haka berthai oh good kan mau bun sin ngi jukran tang sapang ka jing ko ngu bar ka jing mi na ka jing ko ngu nenta ka sni ngi nyepet ya ka wei ka belong persya ya ka jing ko ngu ma ka ikata ka jing bom ko ngu pitip em ada ngim ko ngu ka don ka bainong ma te menta ka sni nyepet ya uso jong ka jing bom ko ngu ka jing bom ko ngu bar ka jing mi lada ngingem ko ngu ka ti jo blay ka pen scam shibun ba ki jingja ka ba ublay upen shitom dani u mau pun paw ya ta ka jimbitar halor ka jingbam ko ngu makti ka jo ublay na ka sti upo chikinong kolasai mo ka ne ka sti upo chikinong kolasai ka dan ha ka testament ka ba thamai ka sla ka ba aspa phra po ar ko ong kum ni nal nong ka balai de khot ba riu na kabanta kini kiki eiru ka jing bitar ublay ka wan ha kita ki khun ka jing bam ko ngu pikin mau ne em ya ka wei ka jing ja mo na ka tin ka jong ublay ba ublay upun paw ya ka jing bitar namar ka jing bam ko ngu upin sitam pikin mau wei Jona hoi wei Ujona hoi te Ujona wa sale Ujona namar ka jing bam ko ngu oh sangui hau dok ha đến em nè to nama balai ublay upayu benda sekoi jaka mau pa ublay ban sewai upetri mo te ini pet menta pat di kawe ke jingja pitip balai Moses ukramyo balai sekri kanan pitem honya em to menta kasi ngani thu ye phi ka we ka jingja mo sha ha ga jing em ga jo Moses ka bra pendu ya u ban poi syakri kanan dekin mau Moses ude we ubayalam ya ki khon Israel na kari Egypt syakri kanan uble jit ya Moses mo ban yalam ka jialam ka jong kini ki khon Israel busin ki ju khnyum shiknyum na ka we ka por sha ka we ka por ma jan malakasi ki khnyum be yenu ya Moses ma uble shibur ki kamba upendap ya ki ka jimbam upendap jen kam ka do jong ki baro ulong ya da habaki le ikinong shun ki ju job bet na ka we ka por shipan nama balai ublay udah ringkat barki hendai what happened gini ka jinkat ka jong ublay ka jipendap ka jong ublay kini ki khun Israel bon sin ki juyai khinyum ben dekat ba kidang ya lentiru kila poi hakata ka rishyap sin ma hakrishyap you sin hoi haba kila poi hang ta krishyap kalong bater khong ba den em ne om dan jing thung jing tep om dan so om dan pai hang taru kini ki khon Israel kila khinyum biang yenu ya Moses balai piwan dalam yang ishani ka jaka batang kisok ki pai rumdan ka jaka batang ka jimbam rumdan ka jaka ba ki ding bangila banyo ki jimbam dan ka jaka ba tang ka omru omdan kila siang omha kila khinyum te wei Moses ladam mau labitar balik akam do umi no na tanak hamat jongki mau umi no anaki mau baru aran kilet ha ka jingkhang temen ke ki phai shnu sha oblay ti ha kata ka poru ublay ulai asngau ya ki ma ula sngo ya jindwai jongki bala pen pau ya ka buram haki ulong kum no ha umos suang ke yang ma yang na to shem yau ding do jong me
ya lam ya pai ba baro shau tau mah khamat ju tau mau siang bat ke ai mi de ben le ka long men kren hau mau siang nang ta ngan sa aya ka te Moses mau tip bau ke ai bau blei ule ba ka ai bau blei ong ka orlong bet ula ko ngu ma nang ta de ula let ringkat bau aran ula shem ya tau ding du ula khat ma ula lom ya tau pai ba Israel ba ha tau ka khamat jong wei mau siang ula ong haki ma ko ki pai ba tu sngap phi ki dong ile pesyak ke jong blei hatu kalong ni em bangin penmi na uni mau siang te ki pai ba ki dang lum hang ta te ha kata ka por wale akum no uni Moses ula shem ya tau ding du nang ta ula tiet ma arsien dau tau ding du hau tau mau siang ha kata ka por ma ka kalami ublei la pempai ka buram jo bat ki pat ba kila yo bandi ya ka tang ba pitip nem ublei usu si ba ukrem so ba ya kane ka jingle ma walara ka kamba kala long hinde ukrem so ba ya Moses pitip balai ublei wong kom no wong ban tien wong no syukran nem wong keren hau mau siang ukrep ong tiet hinde Moses pat wale kam no la tiet hoi asin te kani kala pen long ya ublei ban ong hau no ha Moses ban namar ba ula le kumta ula do no ban le syakai syakari kanan hoi good syakari kanan ma te piui tang na ijing bakla kandian ma bau Moses shum langet ula krem ko apnan buram ya ublei ula sai la ublei tang kandiat ini em jaka bun syukran uli akam no utiet hadu bau do no ban let syaka rikanan ublei wang menom yo ban dalam yakini ki patlang dan ki kod Israel syakai kerikanan to PEM na ka jikai mentakasi ngi ba ka jingbitar ka jong ublei ka wan hanu hau Jona mo kumbala pen mau kini mende ka jingbitar jong ublei ka wan hau Moses mau balong unong yelam mau bajan nang ta de ba jekren ba ublei ba ka jingbitar ka jong ublei ru kalaban wan hanu hangi iwe piwe rada ngi ngim ko ngo ye no lada ngim ko ngo ublei ka jingbitar ka laban wan hangi te pi ko ban wan ka jingbitar jo ublei hangi dai tena tak daw ngi dei ban ko ngo ngai scam ba playo shibun ka jikai dai tang ban tes la plaken mau ne ya ka jikai la ne ka jitu khana balai tu khana pi ka de ka si menta ngan IP ki de ka jingkli bat persang ban jubam to kidan real teli ki jingkli ka baningkong ke ke bau Moses ulale habaki khon Israel kila khnyum hau ya ka jingbam dan kabaar ke ba ublei ulaong hau Moses banle kabalai hatu Moses ulale kumba ublei ulapha ya banle basau balai ublei uong ya Moses ba unnum yo ale yalam ya ki khod Israel syarikanan batka basan pendap ya kini jaka basuda nang ta ka bahan rio ai ka we ka jikai ka ba piyo ha ka ni ka simenta hatu pin kam ne em ya ka ni ka jinghikai ai kublai sesi sin pat nam ta jo pi baro kibla pet ba chashkor ya ka ni ka jinghikai ka kermen ba pilayo shibun ka jinghikai te ka jingit ba ka jingku ka joblai kan long lem bat pi ka do ngin dei shem biang ha ka we pat ka bor bye bye have a nice day